Kajing i baka Voice of the People Party ka yang hakanong rem man syakri yo pajma hakal ti ka bahak ka bakhuj ban ai kajing sensyar ka bakhuj ka basuba kala pelong yo kembal lai pungot kinukit kam ka Hill States People Democratic Party mani penyeso no iradi syakani ka party kinukit kam ka HSPDP ke menang Nongston na soyong bat ki menagi pat kithan ke bukan tup nadu presiden ka Youth Wing uba sandondor rentah tiang haka pratarik rumpang ajar usau ke lei ban penyeso no iradi baka party VPP bagi kini dapat yang sengobha da presiden rang ba jakaseng uba adan mila basemat hankat kajiran lang ru emili kamulai uba basterwal marbanyang Union Secretary Ubdiru Kotong Banya Airang Hak Election MP Dr. Ricky Eje Sengkon Vice President Dr. Karasyan Nalor Kiwipat kinilam juga parti kaliang uba adan ula ong baka jingwan ban penyeso jengki syaka parti kadebe elok kanong rem jengka parti omna kemta kanong kanong jengto simat bat ula kentu yiki bakanya ini akan rem nol kata ula ong ru makum baka potong ke parti kalang ban penmi ye kinilam ki ban simti pateng ya ke kam ngelam kade ke kam nam yaki ban snap ya ke jingnya peni kinilam so ya ha akan kejingnya ada ti jongi maklati ba kum ke parti jongi kade ke padang nyator ba bedo bangi sedang ya kade ke parti kejing tu benko ya kalong bangi luan ra ik ke bebet ko ha sensya kada apa kade ke kanong rim ke benko ya jog kade ke parti ke jongi ba kebar pat kalong ba kum kata ke regional party dari kapal ke singrulum to mi hagan negeri ke jongi kejing tu ke baar kalong ba ha bedai pat ka jinglong try jongi kum kinong song hagani ke ri ke jongi state ke jongi ni kum ke parti ni kwa ba nginum ya compromise dari bengin protect ya ka hok jongi nong song jong gani ke state ke jongi dikata ka jing tu ba hagan ke tinggal nanti jongi ngakok menong ba nyangu sibun ya ke jing dongkap ke jong blay ba duduk pas dang duduk bangi ya nanti ngi ka ti ke jong blay ke bayalam ya kena ke parti ke jongi ba bangit ba mapi rai ban wan kena ke por ban ya pen ya sno ba ni pi don kata ke jing sotu ba kena ke jing nanti kalau kam dei tang mangi ndrei ke penyat ke mana sajorong tiga kermen ba pi rupin don kum kata ke jing perkhas ke jing sotu kena ke jing nanti krang ngila man le nam ta ke state ke jongi ke bangi pi barok pakalong kat ni pat mengi kum ka parti kuat ban embed ini dengan kapor dengan terpat ya i secretary jongi Dr. Ricky Sengkon ben ai kendiat di jing keren Dr. Bobu Rombe dia Vice President jongi Dr. Karachan di Baran Bela Salmon dari pidi kinongelam akaseng HSPDP te ngamte plaka tuka kanika list ka ba penkre pen point nga labaro ke la point em no angit makin don ke pri ki ban la biang la kya tende ha pakape ini gede si ngi ba baro ki ba ki ba wan ka si ban pini so ban ngi kide hiki no kit kam no ki ba larba jong ka party HSPDP la kalong jong ka Youth Wing la kalong ha ka circle constituency tinggi yang ni telese kubu Presiden Berim juga HSPDP masuk tu rapi deh deh de nak kata ulung kasutna ba kumbakalong hi ka karu komtong do kha jong ka PPP yang kani kasi de kayo thak ba amet to dai ding masalah ba salah naik kita nak juga dor kendai yo iki kibala manang pen roy susu te sotuna priang sobhana kali jungi ke parti tendai ngait haka jing bishar ka jongpi kibala idon bang nga konto haka HSPDP ba haka ni ka jing ya lenti nga thai phila bani ba ka compare ka kom ya lenti nomar ka ke bangi ma haka jing ya lenti ka jungi ka ai jing hikai no lagalong ka jing sharem nani kalong ka jing job haka jing ya lenti man la ka jing ya kendo man la ka experience ka don la ka jong ka jing hikai ba hikai dengan it ba pi ba karukom ya karukom pentulun ke jingi ya ka party ka compare ni kiwi pe party ba le se ken kluma balai ni le uta namar ba ni nim kwa ni suthu ka takal air jung pra ka chabale ko tamakum ki nongelam
nyimpin song shit ya ladi kumba song shit kalian kata ka ba nge mo aku apa pin soto nyimpin song shit ya ladi kumba kalian ka song shit namar ngi soto ba la ngi pin song shit kumba song shit kalian ka shit ting kalong ba ki bon ki bonon sha party ki claim da soto ya ka nongre claims da soto ya ka linti ka bangin ya ka ba kumno nama ka sinjam hi ka bangin la ra ka de sinjam ka ba ya Panon ra iga sinsyar ka karar ka bakot. Ban pana ka thama persya iga bamsap. Persya iga jingduk. Persya iga jingli asya. Mut mangi hi daladi ngin hap. Ban sotu syai ban ngin namla ban ya dan banta. Hagi nunu ki kam bamsap. Ka bamsap kamu de tanga jing ai bisa jing bisa. Kinu ki jingle ki pembedai kan kum kalinti ka an. Mo jong ka imlang ka salang lani ka sinsyar ka karar lani ka andri ka tam ka de kam bamsap. Pin along ginong elam ko aban keren ya kata ka benta ban pin rung shaka party ki pin so ka mun ai ka jimu chuka ni ning kong kan ka be ka basmur ka piwan sini da kata ka jimu chuka ka be ka basmur aman ngim ko ba anda ka party kala khlain nila kontok nila kedok nila beriang ka iki bawan bahkan dang mi pat sa ka jinge kan tho hapo jini shwa bagin rung ko apa ki buni kin shashwa kini menon beda ka jimut ka basmur ki iya kata ka nongre ki iya ka thong jong ka voice of the people party but kum kinong elam ki ba philai don ki party nim da don kam ban patai ya ka nongre ku jing ngai pri bisam de tang goi galong ka piwan ki de subscribe tadi pi ban priang kai ya kata ka nongre ka bang ya bale la seng la penmi ka ka party ki nongre nang ta kata ka vision ka jing kata ka philosophy ka ideology ka belief ka jing ngi ko ban ya ha kata ka nongre klem bakala khnang bang amat poi ha thong Ladang bakla kabut nginum di kata ka party ka bangi ong a party with a difference. Mo ka BPP laseng bagandi ka party with a difference. Kaban compare. Dia bagi beri ka bagandi ka party ka compare mo kapan sultanat ini bangi la si saban peni. Plan kum bangi laseng bagandi ka party with a difference ka party ka ban compare ni kiwi kala long si saban taken. Bagi beri ki sang ban i. Bagandi ka party ka ba compare ni kiwi pa. Ngi ko ba Naru ka singi ka ningkong ba pi lai mi na ka seng ka jo pi lai depend e ta ka linti ka ba khot ta ka linti ka ba bet wan ban ni pene so ini ko ba ka ta ka nong rem kan scam ini ya ini tulun nang ni shmal mo hangi ka party ni yere ka bala ru namar ba ple i ka nong rem ni ju kren persya bhai ka VIP culture mo VIP culture ta ka party ka ni mdodon than ka ta ba kin nonglam kin dawa ga buram naki parar khot kijing lani ba habang ilet mangi kin nonglam deban penbiang ka jaka song deban priang buram kata kam di ka bangi kwa nomar kani ka jingwan juga VIP culture ka sedang na kani ko komya lenti ka jing he kum kin nonglam jog political party habang ilet ni da patha pa pidi bandale ta pen kre banda pen pho pen ping lani penbiang te katai kai lamba andal adan ka bor pat kala nang kam klan jushu kata ka jing kwa ka jing ya kata ka VIP culture ka adu ka bala isi mendali pe mo kata ka VIP culture ka ba hakani ka jing la ka jing ka bala wanra ka jing o ki pai ba ha ka ya ka ye te la shule VIP lo te pi kata ka ka di ka wi ka bangi kwa ka ba mut kani ka kom tre kam ka jing ka bangi ya re ka ko pai ba ngi dei tan kin no ngelam ndadon kam ban perkhat ta kumui pa ni bangi nilam ha ka lenti ka bari Tengangit pa kani ka jing sedang ka jong pi bandung lara ka party haki singi ki snem ki banwan ka event mo pania tanrong lem ni ka jingket nam ta ka party iko apa pin soto ya kata ka benta pa ka party kan sabisha im ko namadon ki ba persyang bandung mo ki ba penso tendai ki ba kwa ru bania pen mo no ada kalong bunta ngayo nong yang ba khaman ka ba kum kata te mo gamdon den ba ni te nama ka party kan sarai ka party ka sape ka party kan sa tunju ka sa thau komno bangi ni tre ba kalong ko sutrat mentangi ka party ni tre bi ka ju undon taw ba khman bangi dapen ko bor mo hamal ki ni tre bi ka team ne ka ba ka tre ka team ro koi ka kawan ra ka jing ya sutrat kam don ka to ka jing ya borong way khamle don bori way pat ani khamle nong elam ti ki jing don ki jong ki no ki kam ki jing ka litang bangi penso ki kam bangi tre ti ba shushu ka habang keleng-keleng
Yang pihak bangi ni priang ni kibri bandung dukan. Ni priang ke bakwa bandung halo kan nongrim ka pasai. Te lada manu ki pelawan bandung ban pini so kata ka jing song shong shit jong ki lese. Wat lada ni la keren ni kata kala bandung rum mo hakikat tu kan ni andala rum kian la ka rukom perkhat. Ta ka parti ka dodru ya kata ka bor wat pakan wen ru lese ya ka jing dukan ko kita. Naman ngim ko pakan ko no ko jing penwet. Wei bangi la keren du pasang ngir kum kinong lam kum ka parti ngim buri ai. Mo ngim khot ki brio bakin wan ka parti da ka bangi yakut bangin ong wan penia so bani in ai ticket MDCAP in ai ticket MLAP in sai ka post ka bang pi kum kata kam dan bani. Te na kata kata ngi chu ong yi kitu ki pa wan ban penia so bani ba pet la da pidon ta koi pa ka jingmot ba wan ban penia so bani na ba ko ticket MDC lani MLA ya kata te kapha pi nai wan nadu pasda naman ngimpat ya kul ticket ya no hagi bi por ke bangi la mo kana sedang ha ka parti te kini ko de ka ba ka message ka ba share ni mo ka ba ngi rung sha ka parti mdei bangi I ba kata kal air mo ka sawa mo pai ba u shong bai nantate yang no prajo pen te ko ba kwa yang election udah so kwa la le matang yo tiket di fil al job de no kata ka dikal air ni msno sarong ya tambe kata ka dikal jing sisa ka ba PE te ngi kwa ba ngi so tonan ngi so comment sem ha ba ka don ka kum kata ka jing ki kelengari tende ka dikal jing ka kamram jing pat kum ki no ngelam bangin no ki ba pikir ke mo namar ka long brio man brio don ki ba ba don kita ki ba seniru don uba perkhat ya ka bebet don uba perkhat ya ka bakendriang don uba temu sisang tak kacai periu don uba sim uba perkhat kata ka de ka pangilai I mo te ngim kwa shu ba kum ka parti ngin fi te na du mata ka si pin salong ki dekat ki ba pura jo parti tingi kwa pin de sutu ba ya kata ka san perkhat ka jing kum ka parti kam ni ban pakala ngim don kam shu bandang hap ya pen I la ni ya pek kmak pat ya pi hadian habot da larung kam long ka bade we bin larung ka team ya long ka we ka family mo ngi set penwan ha ka dor ka family te ngini keren lupa na lupa shy na lupa stang te kini baro ki ba pi keleng ki balik le si ki ba pila pen pe ya te tu ba kama ri ma ayo tiket kam don ko no ka jing kut pa na ta ka shy kam don ko no jing kut ten ring yong monum no ki ba kwa election kila ban apply ka tiket ketika hot juga parti ban apply ka tiket leni wadu bang long hot apply mo tendri ya kara pat ka shong ha ka jing start jo parti kan penon kambe daga ju ka principle le baro daga ju kon nongem ya baro te ita kan dia I banga kwa ban shai kana ba mapi nga kwa ban pen shai kana mapi bin sotho but le siling ba kini kila thai ko bor ki ban ni kino ke sakhi ke ni mo ba ka ni ka sni kami ka khobo shai onot kino yalam ju ka HSPDP ki da pen yeso te ka long ke ba sotna bat ngam artatien bapin senang isu so agini kisni bada ka ne ka jingwan ka jongki kan semapen ki isu so kana pen slo so ikiwe but ni ko apa baka jing pai ka jongki brishi kam dei beki pai na mar baka takal air ka klan ni ko bapin I ba plan ka ni ka diga nomrem ka banga ju ko abro ska dei nem dei ni ka diga nomrem ka diga nomrem ka banga ko abro ska ta beli bi mi no na ka HSPDP but beli bi don na ka HSPDP so thu nga paling ngarung siya HSPDP na mga pek ilan nurim mapay yung maiit ako po mo di ba ting beron ni kumuri rong pa ay don ka tangi nga iho u ya kata nurim ka babe ngarung da kata ka jimu te apa nga iba kam nong kam ya tulun ko bangi perkhat ya mat gitu kijing lalong no ko magi shek lai ka jat ndri mo te nga nam so nga mi no ngi piru pi pai sini kam dei beli ngi piso ya ha bi kan nurim tingi ngi kan sekarang ngi mak kan nurim ni lapan klan sisu ya kan ngi nurim ko babe mo ringkap ngin tri bat ni da community baki we ki brio ki babe mdei tang mga mangi ka VPP lani mapi ki badan ni HSPDP ki ba bet ka ko perkhat ngi don chibun ki babe ki we ki seng sai pat ai ba kani kan kring bo ki rute bakin I ba ka larangi ko ashe ki babe tongin ya don lang no ha VPP marka sha ka ro joka pat hadu mata ka jang identity ni pat ya peng ya kan nongre balingin chudon ni kata ka jing snow it seng pan snow panga it seng ngalai hap ngami hap ya kan nongre juga seng ka bangadon ngai hap ya kan nongre juga BPP tak manga it pa ya kan ka seng ka bangadon te kata ka jing seng ka bakum kata kanum yalam ya ka jai ka jing kanum lapan pelak ya ka jela ka jing na kata ka jing ka pangi kendo te ko beli shibun ya ka jing rai lang ba ka jing pi
te kendiat ka shikwa macam kan bahas si shipu ki badan ni boleh no pi mengatakan ti boleh ki badan ni karena kini yang nang deh voice of the people party kabola mentakasni katring rompang arjala sa Sandon Dor and the Tian Mangani Michael Tommy Ori Michael Ibat Kumjel Secretary Jokanong Story HSPDP Youth Wing Central Body Helvis ex-publicity Secretary HSPDP Youth Wing Vivanshai Kharbuki SPDP Southern Circle Ima Think Circle Ibaderu Hajupur I Nongikul Ibaya Penyo yang dengan jelas ke jongi Kemudian Shibun Mathain yang jodoh dekat ke jongpi ex-member District yang tinggal West Coast Hills Dublin dengan ex-president Nongstoy Circle Ed Starley Lengkoi ex-member Jongka HSPDP Umsing Circle ex-organizing secretary HSPDP Umsing Circle Shaivan Roy Lapang ex-office secretary HSPDP Umsing Circle dan Kaima SP Nongbe ex-advisor Jongka HSPDP Umsing Circle Dewa Dipur Hill State Volunteer Alexius Chadam ex-president Jongka HSPDP Youth Wing Umsing Circle Ribok Khanpan ex-vice president HSPDP Youth Wing Umsing Circle David Stone Sinkley ex-general secretary Jongka HSPDP Youth Wing Umsing Circle Majbon Nongbri ex-member ng Tinapo Umsing Jishan Sun, member ng Tinapo Umsning, R. Borlang Serna, ex-member ng Tinapo Umsning, Defending Stone Hujon, ini na po Umsning, nagtagibon ng Senralan, Cardinal Sun, Baratin Shonong Bri, Night Star John Marbanya, Wellston Nongri, Iba Kit Boklang, and Haba. Ini gimana? To ni sutu ba hangi baro nongelam jongka HSPDP ki balawan ban Australia ka kamo imdei ban so nongwe ngin wan da men sem ka basngol ka bet ngin penklan ya ka party but ngitip ru ba shen kan sawan pat ka election te kan long ke basngol tran halaki shni thau ki aslang ben we ben ya lap ben riu ki parlok mo bakin ai ke jingka shani kan election Haswa bagi mi syahmat ban yalap kan election nama kumpul matang yang ngai tangban pensyai kan nongrim bidai bukan lokal yuk ta kan kijing te passion hidup ngin sesedang iki under kapor kelas syai ngin pelong ya election campaign te mentahi ke pada election campaign kadang deh kijing anti jongka party pengin tray te kublai shibon nagali ka jongaru ngara priang sobai pi pangada kami le tiru buai ni ki syakri ke pada jongka jai beremo Bangin Ashisha kita kajing syakri kapan long kajing mentoy nanti long dia temantin nginum kerke abang asyong hala dia ngasih perkat ladang amyo makan apan mentoy nak ni kajing tray ke bagi tray compare ladang yang pala pen poi syarat hong compare namar ba ngila sedang ya ka syrak ba mo ka syrak ba ka bang ngila ya genti tengangit ki babot na dia jingkin kamsuk pan pemitsok nak kata ka syaraba ka pangila de pan tray te nomor kata kata au ni soto pakum kinong lam yan hapan ya sha ngimla ban le ya kono ka bangin perkat tam bangin yo pan syong no ya le dia ka bor dengi kwa pangin da penuan dor bahaya kata ka jing ya jeti ka jing namba ki longdin ki jing iba shimti pateng ya ka jing tray ka jing ki la pan penmi ki so shisha ki bathyang nam ka jai te kata ka bandon hagar kom perkat ka jonga ka jopi malah dengan don ke bukum kata kajing Jepang don menu pelapan pun kerki yang ini bangin le ke pemakalan te ngin tray ya ga bagi di tray te lada kata kajing tray kajing dese kalapan long pa ngin pat yo ya kata ka bangi kemilenti ha ka porjing kamele tambah ka di ban peteng ta no ka di ban peteng te kata ka di ka bangi ni tua ban pedrung ha kinong yalam kajing ha ki khot kajing ba kham ta ma ki samla ki balong kajing kerman Ajuang dan shibun ki samaji ki pada ni sab kabu play God given talents mo lani kabu play ula khot yiki syakani ka kamban syakri pai ba tende namar ka jinglong briu ni kum kerki no ni rai kerki no teng teng ni smo ba ka jing pni jo kinong lam kadai ban ka jing bishi
kam dei ki pergi de yang tak bagi feel ki samla ki babon ki yang ni ko balong bon ki long ki samla mo kalau kalau bubli na pring jupi apa na ai ka sap ka kerpang ka mensim mat syakri pa nomor pan long nong yalam kam dei ka besuk mla mat silong nong yalam lut palo mo nong yalam hiap dan ka mensim pan len ladi mo hiap dan ka mensim pan sha shitom pinapan long uta uba kami jingai pan ki para bayadon la mo na ta pinapan don ka jingkit kli pinapan don ka mensim pan smutu lem ki bayadon la pan long nong yalam kam de besuk tenrei ki babun man ki samakin suk bakin wan bangi markin dan kam ban pisa ban yo ki jingkai shibut ka jingkai jingya ni ti kata kalau sanjuri ke jingong nong elam ke jingi baga don kam kalau ke jingi sya mo sya aga jingi elam ke jingi ko ki nong elam nginum don kanu kono haka politics gi kanum don ka politics ka ban penjat brio kum kata kanum don jaga ka politics penjat brio rekum ki nong elam ngin identify ki shnong ki thau ban penmi kita ki second rank leader ki ban sa shinti pateng hadin jungi ke ingin umla ban imsa wala dengi im rugim kwa ban long sa mo ana juong nanum ne sa ne kam ngam kwa ban yap aga shuki kum amli ka bomot ngam kwa ban yap dala temen kum amli ani ya ka kam ha ka por ka bangadang la ban prei ba ka chimut kha changa ka tang pia la nga suthu pa la dei ban ai la dikiwi da ka min sim ka baklu yen ai la dikiwi ban chiti la ki don coming it ban long ki nong ai jimut ki nong beri ti har teng ki khat ki ba ki smoke kuma le se la ka long ka bala ai la ngi dang biang ni ya persha te kata ka bang ini ko apa ki nombor ni ki ba pershani ki ne smutu ba kim don kam ban adatin ya ka yang ni kum ki no lam kim dei ban tin yo o ki no lam jingi te mat yang anu mai la yo ni ka ba kum kata kam dei ban lalu ka sni ban ko te ngin pe ngin penslor ngin lam ya le dei ngaji smutu na mo ba haka jinga linti ka barang katu kan isnem kata ka bam patarang ba ba dei ayo pan sei no lam nila say no nila nila penmi no nila penslor nila erap nila trimet met sien na tajuk kata ka benta ka bang ni ko nindang yei say no nila naman kalaway kababon jong ka jai pri ba jong kari mo kan shong beta ha kti ka jing ina ban IT pateng kung bangi jukren ha ka jing perkhat ka ba bet jing ni tip ba ni nom la pan imsa ha ka ka pathe ko singi ha pan le ta ka thong ka jing angnu jing palo ki no lam joga Voice of the People Party kalau bangin kon to ya prim balar ka mon kalau ka mon ka jublei bangin penyo bangin IT pateng hegini ki longdin ya ka ri ka basngan ba ka baruspa ya ka jat bre ba khlan ba ka baitri tadangi lala apan poy kata ka thong anoi pi la pi thia mo mating pri kat ni mating ka jinong karta ka bai la di ban shong hi ka man sim kam sha nomor kira sedang nadu por bidang sama nadu por bidang sama la yo ek hill state re dia ba yo ek hill state kami poi siya kata ka bangi ko ang ang mo kata kanu tam ini mar katang ni ko ang ini ko na ba shop ngi le kan ka patay ni kata ka jingkermen kata ka jingsinga na ta ki kon ki ki jo to mini trelang nang ni shama halo kata kan rim halo kata bar kom pakha jo Voice of the People Party ublay ko ko ki baro ko be shibo ya kini ka jualan kini ka shiteng jong ni ka sigi isa kara Presiden rekan lemru jongi yang mendia nak pinapau mulai is bright kinong kitkam jong ka Central Executive Committee ke jongpi langta ya i General Secretary la depan ai ke jingkren sultanat ji pensyai ke jongpi mene is Ricky Iji Singkon bat ki para samla ke jongi ruang tai jing kublei ke bakham kerpang kaya chino yalam i jongi i bedairu i President jong ka Voice of the People Party la ay ga jingkren jong jiput syai pada syabi rung syai ka parti ko beli shibon ba aden pasama mas ko ba gina agi tapti na mata jong ni ba je phi ki bele wan lang hak ni ko por ba khidmat ko mata ba ni ga sngi ka bangi ngila ap la slam ba lanu kan ni ga sngi kan wan lanu ngi ne kan do re kan lem ba phi bangin rong sendan kita ki khot ki ba pura Lani kita ki official member jong ka Voice of the People Party. Lada resign naka party ka banging judon. How benai November lada ngam Shitarik jong benai November.
November, December, January, but mentah. Kalau setahun benai. Di kamdai kapur, kaba masan resign ban room no sekoi pat ke political party. But hagaju kapur kalong ruka test let's say. Masan resign let's say kini ki perlu ki jongi yo kinang internet syawai sya. Henry kumbang ilong, ajungong scam ke jongi kum kawai ke jumur ke jumperkhat. Kumbang ilarai ban mi naka HSPDP. Bandrung Shaka Voice of the People Party. Kani kolong kasaki mentakasiki. Kubeshi bo nya pi. But don't ruki ban schooling of. Babaling ijit ya kani ka party. Kabatang haga sorkar ukamla. Ni hagini ki por but kini kiski ka balen no. Ya ka jingrung ka jingmi jo ki way pat ki prominent figures le sila pano. Bakin rung Syakita ki parti ki badan hak sorkar. Si ki bandon ia katakan national mindset kinrung hak NPP. Ki bakhen ba kita ki beri gidon ia katakan mindset regional mindset kinrung hak UDP. Henry ni pada ngilajit bandrung. Syakanika Voice of the People Party. Wala kadon apa opposition rung kinrung syakanika party. Kani kalau ke AKA kabangi Nim Shimladan kata kabangi nginong bangin ya compromise hakata ka jingrung ka jongi bat pipin ong yingi nada pipin rung ngin ai kani ngin ai katai bat ngiru ngin kongu lani ngin scam ya kata ya ka jingrung ka jongi Shaka Voice of the People Party menta kasni kamdei ba piong ba pidang kendiat kerta ka jingya inti ka jongpi kamdei ru ba piong ba pidan haka sorkar ni haka opposition ka jingrung ka jongi ka David Halor kan nongrim berkata ka nongrim kalong ka nongrim ka bak pipi don bat ka nongrim ka bang ngingi don kali ka ju ka nongrim parlok bayi hagni ka por ba klimat ka banda donru ki baya ong baki ta ki ban sami na ka HSPDP kumbala pensyai balios ko made yo la si kita ki priu ki ban kwa ya kata ke tiket MDC lani ya kata ke tiket MLA ha kita ki ski ki ban sawan lani baki ui ya kata kala air jong ka Voice of the People Party kalau ka baklan hadu kata-kata bangilet bandrung maong pi kadai betang halor kan nong kani ka Voice of the People Party ka preach ya ka politics lani ka principle politics lani ka politics jong ka nongrim ka ba Kamban ben yano kam khen silang yau baduk kam yon ben ye kita ki baduk ki bakardo ni kam tu ye ka hok jong no re jong ka bakwa e ka sanchar ka bakhut ka bakwa e ka sanchar ka basuba hakri ka jalla bar ka jat ni ki haba ki peni ye kata kalenti ka badai bad ye kata kalenti ka basyai hadu ngingim sung tenat hadu ngingim kwa se banyak banyo ye kata banyak dan bentalang Tika jingwan ka jongi hak ni kapon bat ke klimat ka banta. Kalong bangi nginya ay man simlam nginya snok tilam bat hak ju kapor banya trailam na kamantaban penyar ban pengam ya kani ka nongrim jo ka Voice of the People Party hak keleng ka jat benriu ka jongi bat hak jelahi baru. Ingat sno nakalyang jonga ngamdon batong handi tang ka jinga trai rengkan ka jingya kit ka jinga balam ni kanengkor banginang tray syakmat ya kani kakam bat ha ka juga por da kani ka jingrung ka jongi ha kani ka klipmat ka pemenda kan pen tiklem mi kiwai pan ki nongkit kam je kiwai ki political party ki bandrung Shaka Voice of the People Party ngingim don ka spa ngim don ka phau handai tang ka ei ka bangi don ban ai kolong kalenti banji banya kalenti ka batei ne ha kalenti ka bomdei Voice of the People Party ka jit ya kalenti ka batei bat hagaju ko po kahikai ya kajat beriu jongi bat ya kajala ya kan senchar ka kada ka coach ka suba bat ka ba ning kot right politics de ba aden melo basayo moy ngis ngau tenak sibon yang kijing kren ki jongpi nadu Dr. Kara Mr. Ricky bat kini baru ki bedan lang hangne ya ki kintin ki ba pi la yang so bahaya ni ngis ngau try ngis ngau ngis ngau thon bat ngis ngau jan hadu kata-kata batu ai bakani kajing rung ka jongi ha ni kapor
kanang jan kanang ju nyenang ye tray kanang isngi kipol bat kham katpang kumbala ong mene kabahak khamat kalong menta bai Dr. Ricky ma kabahak kalong bapin job ya kani ka election MP bat ngi kitbok ki biang pisa bapin poi sya kathong bat kini ki jinga kendo ki jingi tengku ki bangi ngai kendo nyin ya job na wi mau me show wi pa to ta gini kintien ke bakendian ublei undon kal lem bat ni paro bat bau nang ya nang ye kan mau kum ki nang yalam kum ki khot jo party ye ki nang ki kam jo party ha ki jingduai ki jongi ublei un yalam yang ilang paro bat bang ngayang hangne ngaso banong ba ngamde su banong slow banong ba para thampai mo nre ni so banong ba de ki barim ni namar ba nilai itu nilai tray kumbalaya keren lem kini ki ba hakmat mo nilai tray kat jemi ba arden jobi Dr. Karashan nata juba isar prajo nilai itu na islami na hati ki por ki nilai tray pat ki hak parti wi dan hak HSPP te kai ka bang squad ban yathu ba nyiru nang tina pom sning kalong ba nadu ba ngaku kena samla ngapat juru ngaka nau ka politics long hak seng sai percaya harai ngarung ngaka ka politics hak seng sai percaya ngarung hak por ba ada ni long presiden jong ka parti HSPP mo te de hantahi hak ba mai hilawan ba perskam nyanyi nadu hak por nadu senam arjar kan reu te nadu kata ka bang nilai telun nilai ayat hak ni ka seng sai percaya te ngapat semladan nak iwai pat ki se political party ngani thu yapi te haden katu kalong banyilaya yat tengi iba ka chisha ha po ka jingalam jong iba arden na iba idon shisha ya kata ka vision nani kata ka jinyo ijrai ya kata ka nomrem ka bastem te de helor kata ka daw kalong ba menta na sumo ban ong ba ni na la poi biang nani ngila poi biang haju bat khamtam kini ki para member jongi nam sningro kidai ki bedon ringkat lang bat ni nadu ka kapor ha kapor ba iba arden ilong presiden kata baro nilai don lang ka parti ten rei haden ba nilai ni i kumtu kalong kaman mo ba kani ka parti HSPP ke jongi kalong kumtu ngeno la banong ban ben nani ban kentho eki ke bala dep ke bala ja harai i ba wat apren ka jinglong samla ke jongi ro ni suo banong ba kane ka jingalam jo kane ka parti hapo ka jingalam jo parden ni isha ke don yang tak thong bat ketang nogrem lada mangi kum ki samlang lada ngin ba ni nang i kate ka ba mo kate ka do ka klen nani ka pisa ngatharai ni nomon ban jik ya kane ka parti ka bodan nak position ka parti ka ba mo henry ni i ba mangi kum ki samlang ni i jngai ni smo banong ba nilai kren ka to ka neki paralok tu bila lang dei bang akro ngak jor ya phi ki para noi kit kam le mo pom sning ngatharai ngaklem kro ya phi banong nganong to ni le harai ni sio kren ni phliu jumut nakapor ten rei mo phiru ngasu ban ai khublei sibun ya phiru ba phila ya sotho ba dei tang kane ka parti PPP ka badon ya kanong rim ka badai ka parti sentrali ka bala banyalam pat ya kane ka jadbrew ba ya jelahi jungi banora nak ta ka jikut ki suba tenga suba banong ba lengba kublai sibun nak bata jongpi kenong yalam kenadu presiden di bala pediam subha yangi kum ki dekat bapura hagane kasngi jong kane kasngi ke pemerintah bangin long ki dekat bapura bato bangiro nginang aya kata jefri lang wat ai bari ti jongi ngin trai ban penklan ban penklan ya kane parti ban penkentiu ya ke jela sakmat saprang ditang kine ki kiten kublai sibun kublai sejan ha pra para nokit kamlang joka state executive committee kuidon dekat lang ni nadu i general secretary jungi tai ba Tony bakunjur ikong Aiban bakunjur ba marbut kuidon lang ni hapor pemerintah ngayang ni nakalian joka party pan pau ya kajing sungu bat ban ai ru ya kajing kublai nak bata jong pi wi nadu ki samna ku mangi i ni ki babun ki samna bat kani ka ai kajing kermen nak bata jongi kum ka party namar hagajia nanti ke jongi khatam ke jia nanti ke jonga po mulai ngai i ba kide ki samla hoi ada sukmen rupan namar hakaju kapor ki don ru ki rang ba ki blai i ya ke jia nanti ke jongi kum ke jet menriu abang iyo ya ke jela la angnut sampuart li kisnen hadu menta ngidang angnut sa rengangit scam kini ki bala yo i shoy kasngi yu benai Henry, anu penong ni kapor ke pemerintah, wala ngilong kum ki khun ki jongpi. Henry, inut penong,
ba kajing shania kajing pai kajing pi shaka voice of the people party ngai scam ma kanom long ka ba pin babi ngai scam kan dei kajing sedang jong kajing ele seisian pan banwan ra ya ke burom banwan ra ya ke ik ke babha nam tang ke jela ka jumi ho ngasu tanat ru namar lingba kajing keren kajong pi ngalak masu thu ni ba kajing wan kajong pi kam dei de ke kumbala keren na kalian ka jongi ling bai president rei ke ka papelong pi ba snow ba voice of the people party ka dei kan nongrem ndei da ko wai pan ndei da ko wai pan le siang la kan ma khmat jong pi ni por vom ta no ka jingwan ka jong pi ba snow ba voice of the people party kam dei bangin yele khet ini le tong ya ka ko ngam ka bala lang ndei hang ni ko por vom ta ka jingwan ka jong pi ka long ba ngin hap ya long ngap ngap ban lej ngap ban penlong ya ko ngam wahab ban lej ya ki lak teli ki sentiu balik kijet ya to ko pathian ban pelong ya ka to ka ngam ka bapang nget skam ngi hang niru piwan mo ngin ya tristom kum ngap ban warra ya kata ko ngam ka ba wat lada mo ko mangi ong na kalian jo parti ke jui ni jukran ni gede oh ban pentikna ya kalawe jogi khun kiti ki jogi jogi persa ki jogi kata dik thong jogi baraka chu por fan kum ka jing ai men sim no nyen nang hap yan ya kenti ki bajrong ba ki mamayan kum ka parti o ngi lasdang lei i ka jing kermen mangi no kam ban ti halor jo kan ni pan ya ni parti ka jogi am tip ka nuhut na pleng jogi la ju so you new see bangi tip teng Chinese bamboo mo see Aktif Pak Sapo, primary primary. Ya, Dia punya jelas susah nak ni. Oh, sana orang kelumnya kami tak boleh. Oh, nomor phone mana tak cakap phone? Oh, betul. Phone ni ini boleh. Salah ni. Ketika fee mo? Oh, fee sa 150. Setiap itu sih. Setiap nonton. Kini jiksoi kerteng mamba kini. Oh, jom foto jom pi kati suruh ngasih nama. Oh, apa? Haupra! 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 Kumlay sibun, kumlay siya